Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba Roy Kupar Sendram Presiden Kahnyotrap Youth Council Sengkeme ulo ong ba kabala pelong ya kaseng ban let yakhi hanigrim kadai namar bakinong yalam kajela kimshim ya kakamram ban pentrei hok ya kakam jongka kaseng kambansi ban mi syakmat bat kabala pelong ya kaseng ban let chanigrim kadai namar baki bor penya jongka nigrim kim sngap ya kijing dawa na kata kadaw ki hak ban yakhi hakmat ka office u director Henry ha kabaya dei bat kajing ong umintri rang ba ka jilla bakim dei ban pinthut ya ka jaka sumar kaseng kala ong baki klemlet ban se ya ki nongpang na po kamra thia Henry kilet sha ka kamra u director ban mi shabar namar kilat hat ban yakren hapo namar kijing yakren ki shukut klemlong ka kam niyo i ka statement jong u chief minister ajing siya ngim kwa hiru ban react ya ki statement ki bakum gitu kung mga ong ya pi hakajing siya kamdai ka kamram jong ka HYC ban let ban yakhi na ka banta ban penyo nong lane ban penyo kam yo jam ki khun samla ki jong i ka kamram kadi ka jong kinomi khmat ki jong i ka kamram kadi ka jong chief minister jong i kumun noy lam jong ka sarkar ban petik na bagi khun samla ki jong i ki de ban yo kam hagini ki central government institute lane hang noru Ndai namar bau chief minister jongi namar baki minister ki jongi ki nomi khmat ki jongi kim shim ya kata kamram ban pentre kam hok ya kata kamram ki jongi mbansi ban pelong ki HYC baka ban mi syakmat ban ni ko pelong ngi bangin let to kasi po negrims ka de namar bang yoi bagi bor penya joka negrims kim snap ya ki jing dawa ki basyong nongrem ki jongi ni hak ban let ni hak ban yakhi ahmad jong ka office jong director hoi ni yoi ka jing ong jong chief minister bangimla ban penthut ya ka hospital dai ngatrai baro bayo i bat ki batep kitep bangi khamlet ban sei ki nongpang na po kamera bagi tiapang ban wan rak syabar dai letah ka jaka trikam ka ba u director trikam ni ong ni u ba unwan syabar ni kren namar bangi lathat ban kren hapo kami lada ni lathat ban kren hapo conference room ka jong u namar ki jing kren ki syukut tang ki jing kren ban jendala dai bangimle kumtu ngimeki to kesni nginom yo hiru ka jubab kebangi ngila bu ngila pan la sita yo tam syua ka to kesni ti kani ka pen i bakadon ka filia jong ka sarkar ka jongi ka pen iru bakadon ka filia jong wat jong ki no mi khmat ki jongi ki MP ki jongi ki balet ban mi khmat la si hapo haki yeng dor batawan jong ka ri India he baro koi bakimpet bakum kini ki kim nei banja jen lada ki noilam ki jongi hakapor bagani grims kawan hakapor bagani hu kawan kila don pa kita ki jingete kindon pa kita ki jing perkhat jengai bagi kun samla kin yo kam ngim don kam yang ban mi syakman ban yaki ha kita ki jaka trikam lane kita ki jaka sumar yaki patba nong shok snong do kajalan dai namar ba om sim lale ya kata kambansi yang yiru mengihap pat ban sim ya kum kitu gila gilingki nang ban betik na bagi kun samla ki jongi kin yo ya kalat kam ya kalat yo kam yo jam ba mdi tak taru nang mengila ban yada ya kini kejingwan kejing yo lat lani kejing pentrikam baklawat yaki rule ki kendon ki ba kini ki jaka trikam hapo kani kejela ka jongi jo ka sorkar India kita ki trikam Kan jimut ya